jiblen kitab Hosea nang tulpa kada nong bakat saw kada khot ka baning kong hadu bakandai Tuan Pai ko Israel show try blay jumpi naba phila kalon nakadaw ka pop jumpi tora bat phi ya ki jingkar pat Tuan Pai show try bat to ong hau taweng no ekipop jungi to pediang ya kata ka babha bat ngen satrawa ka jingero nagir miang shintur jongi ka Syria kamla ban pelai engi bat ngen om shania hagi kulai thma bat ngen om ong shu ublay jungi ya kata kabala thau de kiti jungi hameu kun suat usiam me ka jing isin ai ngan sapan ko ya ka jing shat kala jungki ngan ie yaki klem put naba ka jing bitar jonga kala phai no naki ngan long kum ka jereu Israel bun sapo kum utiu lili un satu so thiet jeliu kum uding kedar itnat jong u kin priang kajing itnat jong u kan long kum uding olem bat kajing ibi jong u kum ka Lebanon kin suan phai bet kin syong hapo kasar ngiu jonga kin saplung kum ka kper kin sapu sentiu kum uding wan kajing ibi jong kan long kum kading kum ka wan jong ka Lebanon ko Ephraim ngan le ayu bat ki blay thau de manga uba jubab bat uba sumari phi ngalong kum uk se blay bayai jarngam nangau so jong phiu mi jar bastat ai un shempang e kine ki eki jar bawat bania ai un tip eki na ba kilenti jong utrai ki long ki badai bat ki bahok ki ya yaki henry kinong pom ki jen thot haki các tiên trong trai các sam các basan phuway các shinto trong ngang kan penbenai các jing ero yami tu isin ay nga blay kat kum các jing e bisin ay trong mi kat kum các jing sbon bakrao trong mi to pendam no ay các jing le palat trong nga to sai phar nga na các jing paman trong nga to pen khoi nga na ka pop trong nga các shinto trong nga kan penbena ya các jing ero yami ho me e các jing khoi ka donot Hakabari tu hikai yang ay ka jing stan to senrai yang ada hisab bat ngan sakhut to sai yang bat ngan sali palat ya kayor ka shintur junga kan penbenai ka jing ero emi to thau ka donot ka bakhut na ka benta junga ablay ban thamai ka man sim bai ne apo junga bat be no yang na khmat jungmi wat weng no na nga yo man sim bakhut jungmi ka shintur junga kan penbenai ka jing ero emi ai biang hangai ka jing kemen ka jing pen em jami pene hangai ka men sim bajen sur atrai to pli kirmiang shintur jonga bat ka shintur jonga kan pen benai ka jing ero yami ka shintur jonga kan pen benai ka jing ero yami ka jing puli na gospel ba ko kat ko Matthews kalnong ba shipo ka record khat riu do ar pulai Jisu la ong haki apostol jungu hakni napha ipi kum kilang brot ap deng suri kum ta tolong kibasian kum gipsen mat ki balai lui kum ki paro to siari ki brio na ba endon ki ba it yepi shagi yeng bishar bat kin sempat yepi haki sinakok jungki bat phin sasha patam makmat kiling skor ba kisim na kabenta junga ban ai ki saki khamat jungki bat ki gentle haba kitian bishare phi wat kuslai kumno phin kran lani ayu phin ong nabai ki e ka ba phin kran en sa ai phi ha ka takapor namar om dei ma phi ki ba kran henry man siem jom ka pa jom phi ba kran lang ba jom phi menun it olau para sha ka jingya duk pa ya lau khun pergi khun kiniang persya ya la ki kmi ki pa bat kin pha panyam eki bat en sa isi ep da ka da baro na ka benca ka kerteng jonga reuta bayai ne handu ka bakut un lai im habakin le benye phi ha ka wei ka shnong ta phet no sha ka wei pan na ba shishang ong ha phi pheram la ban poi lut sha ki shnong Israel shuwa bu khun ubriu un wan ka gospel jong utrai